Hato phi tip? Haba bteng biang ïa ka khana shaphang ka shnong Kynshi kaba ngi la dep ban pyni khyndiat ha kane ka taïew kaba la dep, ka shnong Kynshi mynshuwa la tip kum ka Nongphud bad ka Umsaitphan. Hynrei naduh ba ki briew ki la sdang ban leit rep ha kawei ka wah bah kaba ïaid lyngba kane ka shnong, ba la tip pat ïa ka da kawei pat ka kyrteng ba kata ka long ka shnong Kynshi. Imat kane ka Hima Nongkhlaw hi ka la don naduh ka por mynba rim ba jah jong u Syiem Tirot Sing. Naduh u Syiem Tirot Sing la don, ka la don lypa, lypa u Syiem Tirot Sing. Te kata ka por pat de kane ka shnong Kynshi jong ngi ruh kam don hangne kumba ka long mynta. Ka don kata ka ki ong ka Nongphud, Nongphud, ka Umsaitphan. Bad la ong ba kata ka kmie jong u Tirot Sing ka shong ha Umsaitphan. Bad haduh ka long ba shisha, haduh mynta ban da leit ruh ki don ki nongrim ïing. Nangta ki don kine ki na ha ki nongrim ïing ki don ki saraw. Man mynshuwa ki bam ja da ka saraw, ki shet buh um da ka saraw. Ka long ba shisha. Ka long ba shisha. Te naduh kata ka por ki mat, ba kane ka Ksan Sepdi ka kha ta kine ki se, Mama Tirot Sing, kaba mut ba ki la long syiem noh ka Hima Nongkhlaw. La long syiem Hima Nongkhlaw pat de, te ka la jia noh kata ka thma ba u Mama Tirot Sing ba toh Biskot ha ka Hima Nongkhlaw, imat ba kata ka jingjia kaba mut ba Mama Tirot Sing ba la shah kem la rah na wada ka. Kane ka shnong ka pawnam ruh naduh ki por hyndai hynthai ha ka kam saiñdar, ha kaba ki artylli ki lum rit kiba don ha kane ka shnong, kata u lum Sikhar bad u lum Mawñiuh, lane u Dom Saikhar bad u lum Mawñiuh, ki dang don haduh mynta ki ïeidar lane ki lyngkhot lyngkhai kiba mih na kaba saiñdar ïa kiba la tap shapoh khyndew. Hynrei ynda la khlong bha tang da ka kti ruh la lah ban ïohi ïa kine ki nar, bad ynda sait bha da ka um la ithuh shai ka nar ba ki dei ki ïeidar lane kita ki lyngkhot lyngkhai kiba mih na ki nar. Don artylli ki lum haduh mynta, uta uwei u lum ong me jan ïew hi u ong lum Sikhar. Une u long pynlong ba une u nar, une u lum tang ba kumba 5-6 meter ka mut ka jingjylliew ka mut baroh sawdong ka mut u dap tang da ka eit nar da. Uta shiliang ruh u Dom Mawñiuh ki ong. Uta ruh kumba 5-6 meter ka mut ka jingjylliew dap tang da ka uta u eit nar da. Ïa une u eit maw ngi hapoh shnong Kynshi ki ong Mawsarong. Ïa u Mawsarong. Une um don nuksa hangno no, um don foundation hangno no. Tip ka shu tap la tap kane ka phlang ka ñiut ka ñiut ka tap la pap ïa kane ka eit nar. Ngi por ïa ap masi ba de ka mut ngi leit tynruh kai ka ngi katu ka, ïa katu Mawsarong tynruh tynruh ka hap bher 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 katu ka eit nar. Katu Mawsarong ki ong hap bher bher. To shibun shibun. Te kine ki paidbah ba de ki pat nang ban pyndonkam ta ka por. Namar ka cement ka pat ïoh, ka ei ka ei pat ïoh, te naduh ba la wan ba ka cement la nang ban pyndonkam une u eit nar. Te ki siang phlaw, ki siang jingbuh um ban dung. Biang bha ban dung ki slab ki ruh. Une u eit nar ki biang bha. Te long ba ngim lah ban tip ki ïoh ka material ki nangno ki ïoh ka source une. Tang ba ïa une kane ka jaka saiñdar hangne. Tymmen ki ong ba naduh mynshuwa ka dei jaka saiñdar kine ki artylli ki lum. Bad ym dei tang hangne kine ki area jong kane ka shnong Kynshi hi baroh kawei jaka jaka hi baroh kawei ka area Kynshi ki don ki eit nar kiba kumta hi. Ki don ki eit nar man ka jaka ki don. Imat kine ki nong ki riewtymmen hyndai ki leit Katba ki lap ka jaka sur sang no no ki saiñ hangta. Te ïa kane ka jaka ba ki la dep saiñ hangne ba dei ki kit ïa kane ka ba la dep saiñ. Sha ta sha Nongspung. Ïa kane ka lynti ba ïaid nangne na Kynshi shatai Nongspung ïa kata lynti haduh mynta ki ong ka lynti Kinar. Kata ka long ka tynrai jong ka ba ngi tip na jinglong jong kane ka jingrukom saiñ nar hangne shnong Kynshi. Te hynrei ka sur sur kim no ki ïoh ïa une ba dei ngim la tip thikna. La slem ba ada dei ki spah snem mynshuwa imat. Ha kane ka shnong ka don ruh ka ïew ïa kaba la tip mynta kum ka ïew Kynshi. Ïa kane ka ïew la sdang da ki katto katne ngut ki riew rangbah jong kane ka shnong. Ngi la khynnah, nga thrang la ïoh ba phra khyndai snem tu, 10 snem, 12 snem tu la ïoh. Te ki dang sdang kita ki riew tymmen ta. Riew tymmen. Ki jong i pa jong ngi, kito ki para ba ïa tymmen ryngkat i pa jong ngi. Ki ïa shu jingmut bad kine ki para marjan marjan kiba nangtai napoh ki mahajon kiba nangtai na Mawkyrwat ruh ba kin wanrah mar hangne. Te ki ïa shu mut kine ki jan jan ruh khoit. Te ki ïa seng ïa kane ka ïew. Nga kynmaw bha ngi leit bud ban sih lama lieh hangtei Dum Sikhar. Hangtei Dum Sikhar hangtai leit sih ïa ka lama lieh. Bad naduh nangta hi pynlong ïa ka ïew. Pynlong ïa ka ïew ruh teng teng ha kata ka por imat na ka paisa ka dang dei ana. Ta ka 2 paisa ka dang don 6 ana long 1 tyngka. Leit bam ja ha ïew i 11 ana, 12 paisa. Ki mula ka dang. Te kaba mut ba kata ka por ki nongwan ïew wan hat. Nangta Mawkyrwat ki don kumba ar lai ngut kita, ba ka ma kham paw bha kata ka nongdie jingdie. Khutia kan. Ka dei kata ka kmie sumar, kata ka kmie sumar kata. Ka wanrah ki jing ki mar nangta kum ki khlieh dohkha tu. Ngi nangne teng teng ngim don pisa. Sha peiñ beit. Shi khroi, shi khroi ngi ong ka khroi, khroi shinong, shinong ba ngi ai shipen. Shinong shipen, ka mut shi khroi nong shipen. Khlieh dohkha ngi ai ïa ryngkat u da ka riewdem. Sha peiñ beit da ki riewdem don pisa. Ha kata ka por na ka ïew. Sha peiñ beit. Te kata ka por imat ka pisa ruh ka dang jngai bha. Te kam don kata ka spah ka hajar lada uno uno masi ba la shong dor 100 tyngka kaba mut ba ani ym don shuh briew ba don ha ïew. La leit peit ïa uto masi. Namar nga kynmaw i pa jong ngi ngi ong ba sa wan thied masi leh shi jur. Te wai nga 50 tyngka. Sha nga leit ha ïew nga ïoh teng masi shi jur 50 tyngka ka shong dor 25 kawei. Te die doh ruh ha ïew kim ju die kilo. Namar balei ba ki shu leh kumno ki shu kyndang. Shi holiwar. Shi liwar, shi liwar hangto, shi liwar, shi liwar hangto. Ka mut san suka. San suka kaba mut 1 tyngka bad shi suka. San suka. Ki ong san suka. Te ha kata ka por imat ba ka kham shitom hi. Kham shitom bha ban lah doh ka namar balei ym ïoh san suka ruh. Ïoh shi. Haba i kynthei ki ai shipiah, rangbah ki ai 12 ana, ki ai san suka, ki ai 2 tyngka, bai nongsngi. Nangno ïoh pisa. Te bun ba ki sah doh. Sah doh ruh ym dei ba sah khyndiat khyndiat, sah shi khor khoh. Dei na kata ka daw ki tymmen ki ong, ho la lyngngoh kum nongdie doh. Ba la sah bun ka doh de. Lyngngoh kum nongdie doh namar nangno pynmih ïa ka bai duh ka ring masi. Ka shong dor 25 tyngka tang ba ban pynmih 25 tyngka shitom bha. Shitom bha kata ka por. Ki dei ki snem bakla, ki dei ki snem 50, 53, 54 kata ba thung kane ka ïew. Hynrei katba nang mih ki sngi kane ka ïew ka la nang heh. Bad ïa kane ka ïew hadien pat la shim ti noh da u Syiem jong ki Hima Nongkhlaw ryngkat bad ka jingïapynbeit bad ki trai jaka kiba dei na ka kur Lyngdoh Kynshi lane ka Lyngdoh Dewlieh. Te ka jingithuh khana pateng hyndai ka long ba ki syiem hyndai ki wan da ka hukum ban ïatei mih jong ngi ban ai kane ka jaka ban seng ïa kata ka ïew. Ha kata ka por kaba seng ïa kane ka ïew te Kam don kano kano ka jingpyrshah, kam don kano kano ka jingpynbor na ki liang jong ki syiem ruh, hynrei ki ha ka jingsngewthuh jingmut te i mei ïeit jong ngi la ai sngewbha ban buh ïa kane ka ïew kata ka bynta ka dei nangtu shatai. Te hadien ba la seng ïa kane ka ïew, ka jingmih na kane ka ïew, ha kata ka jingbieit jong i mei ïeit jong ngi, ha kata ka por ba im pat da sngewthuh bha, ka sher kaba bun ka leit sha ka hima. Haduh kine ki sngi ba mynta khlem lah shuh ban pynbeit da kumwei shuh pat. Haduh mynta mynne te ka jingpynïaid ïa kane ka ïew ka shong ha ka hima da kaba ngi ïa sngewthuh jingmut lang. Haduh mynta ka jingïapeit ïa kane ka tai ka jot ka pei, ym dei tang ma ngi ki trai, ki peit lang ruh ka hima ryngkat ki myntri bad u syiem jong ki hima Nongkhlaw. Nangta hadien kita ki dei kiba ka rukom ba ngi ai bad pynïaid ïa kane ka ïew. Te mynta ha kine ki sngi pat de ka ha jingïadonkam jong ngi ki trai jaka, te ka don ruh ba ka jingsngewthuh jingmut bad ki rangbah shnong ruh, ba kumno ki rangbah shnong kin peit lem ïa ka khia ka shon na bynta ka jingbit jingbiang ba bun balang, na bynta ka jingkhuid jingsuma khamtam hapoh ka shnong ka thaw. Te ka jingshaniah jong ngi ki trai jaka ka long ba ka shnong kan peit ïa kita ki jingdonkam ha ka leh khuid leh suba ïa kane ka tai bad khamtam na bynta ka jingbha jingmiat jong ki nongshong ïew, nangta ki paidbah kiba wan ïew wan hat kin ïoh ka jingsuk kaba kham bha hapdeng jong ki. To ïa kine pat ki shu buh ki briew kiba kwah wan shong ki khot ki sem ïew ne mo, ki leh kumno, ki ïa siew kam ki ïa apply nano ban ïoh ban shong? Em, katu ym donkam ruh ban apply, ha kaba ïadei bad kata, ha kaba ki shu buh mynta ki don kiba na bar ne na shnong nangno nangno ruh kiba kwah wan ban wan shong dukan ïew hangto. Te u don u para khadduh hangto ba khmih ba peit ïa katu ka jaka. Ki ym dei ba ngi ai wai lane ngi pan kano kano ka jingthoh na ki, hynrei ka long ban lada nang la jaka, lada i don lad, kin shu ai kumto ba kin shna ïa ki dukan. Te ha kaba ïadei bad kaba jingmih nangto pat de hadien ka kumba ka dei ban ka hima ban shim ïa ka musur te kin shu shim kumto. Kam don ïa ka jing ban phah siew kane ka tai. Ka jingpeit jingkhmih ïa kata te na ka liang jong ngi para ka long ba u peit uta u para khadduh haduh mynta. Ka mut phi long trai baroh wei kun phi katno ngut phi don shipara phi peit? Em, ka jinglong trai jong ngi kam dei ruh baroh shikor, hynrei ka dei beit ki khun ksiew jong i mei i jong ngi. Te mynta ngi ïa don kiba dei khmih ïa kane ka ïew, kiba ïa don bynta ïa kane ka ïew te long uta u para ba kham rangbah jong ngi wei ba sah hapoh Jaïaw. Nangta ki hynmen kynthei arngut bad ita uwei para khadduh. Te nga ruh nga shu ïa peit lem teng teng lada ka don kano kano ka jingeh, ka khia ka shon te nga shu ïarap ïa kita ban pynïakren ïa kane ka tai ka lada i donkam. Lada ma ki ki lah ban pynbeit te kam da donkam ïa nga ba ngan kren ïa kata kaei kaei ruh. Kane ka dei shi bynta na ka ïew kynshi ba ngi lah ban ïa hangne, ka dei ka khmat jong ka ïew kaba kiba bun ki briew ki die ki soh ki pai. Dei ruh ka por soh phrang ta ka soh bad ki dei ki jingdie kaba la wan die da ki, kiba kham bun ki dei napoh ki thaiñ kynshi bad don ruh kiba wan na shabar. Te da ngi rung kham shakhmat jong ka pat ka dei ka bynta jong ka ïew. Kane ka ïew ka dei ka ïew jong u syiem jong ka hima Nongkhlaw, ïa kaba la pynïaid lang ruh bad ki trai jaka kiba don kiba long ki trai jong kane ka khyndew ha kaba la pynlong ïew. Bad kumjuh ruh kane ka jaka ka dei kaba la long trai jong ki kur Lyngdoh Kynshi bad sha kadiang jong nga pat ka don kawei kaba ngi tip ka thaiñ Kynshi ka shnong Kynshi ka dei jaka ka rep ka riang bad kiba bun hi ki briew ki rep ïa u kba bad kiwei de ki jhur. Hangne hapoh ïew ha ïar ruh jong ka ïew ka don kawei ka jaka ka sem kaba ki ju tliat khaw bad kiba bun hi bun na kane ka thaiñ ki wan ban phah tliat ïa u khaw hangne ïa u kba khnang ba kin ïoh ban pyndonkam ïa kumto u khaw ba kin shet ja. Mynta ngin ïa rung hangne hapoh kane ka tliat khaw kaba long tang ma ka ka jaka tliat khaw na bynta ki paidbah jong kane ka thaiñ. Phi pyndonkam hynrei kam ïa kane ka tliat khaw? Ïa kane ka machine khreh khaw ba ngi ong ïa kane ka shnong Kynshi, ngi shu shim ïa ki khaw kiba wan kiba la lum tu na pynthor ki wanrah hangne ba ngi pynkhuid. Wanrah hangne ngi pynkhuid ngi da ngi hi khot ba ngi khrwait. Sa pynkhuid tu nangtu ki rah sha ïing sa shet khaw. Don ruh ki wanrah ki riewhodem ki ei ngi pynleh hangne ngi pyntliat. Riewhodem don kiba pyndonkam ban shet ja kiba ai sniang kiba ai syiar ruh ha kajuh por katkum ka jingdonkam jong ki. U khaw dei u khaw Khasi beit mo? Ha kiba bun ki dei ki khaw Khasi kiba ki ïa rep ha kine ki pynthor ne shnong jong ngi bad marjan jong ngi shnong ki jong ngi. To kane ka jaka khreh khaw ne mo ka dei ki wan ki bru nong da trai. Hangne te ngi ïa bun ki bon khreh khaw hangne ki nangne ki naduh ki Kti Nongbah kine Labartun ki Mawkyllei ki nong Shillong kine ki Umdum ne ki markhap markhap shnong ngi naduh ki thaiñ Mariaw kumto ki wan hangne. Te ngi ïa pynleh ïa kita namar ki don hangne ne marjan ruh namar kiba bun ki wan hangne ngim tip na kaei ka daw. Namar ngi ruh hangne ngi ïa shim ha ka dor ruh ngi shim ha ka dor ban ïa im lem ban ïa pyrkhat lem ïa ki nongrep. Ha ka dor ba ki ma ki ruh ki lah kein ban phah ïa ngi ba ngi ruh ngi ïa im lang markylliang leh ha kata ka dur. To na u nor khaw ba phi pynkhuid pynkhlad ki mih ïa pat mih to khaw shet ja ne ki mih ïa ki jait jingbam. Ba bun te ki dei nang ku khaw shet ja hi nangta kitu ki skap kiba mih tu kum ki skop. Ki don kiba pyndonkam ai sniang ai syiar. Bad kiwei kiwei ki kam kum ai dohkha bad kiwei kiwei ki bun kiba pyndonkam ïa u skop ba ngi mih nangne u khaw. Pyndonkam ha ki khamtam ki jingri jingdup jong ngi ban kin bam. Katkum ka jingkynmaw jong phi tip la katno snem sa don kane ka kor khreh khaw ne. Kum ka jingkynmaw jong nga te namar ba imat ïa nga ruh ka la kham shuwa kane namar ka kyrta jong nga mynta la 30 snem. Te kane ruh ka la kham shuwa ïa nga, bun ki la pynïaid ki. Kane ka dei ka kor khreh khaw jong ki mei kha jong ngi, te ki jong ki pa jong ngi ruh ki la trei ha kane te ngim da tip thikna namar ka la long kaba nyngkong ha kane ka shnong jong ngi. Bad mynta ka daw kiba bun ki dang ïa ïeit sah ïa kane namar ngi ïa im markylliang. Kine ki machine pat phi ïa ïoh ne ïa thied ïoh na Shillong ne da shu da ka duh machine phi lem noh pat. Na Shillong ruh ngi ïa ïoh ïa kine ki machine tang ba kiba bun te ki tiar ngi shim na duh Guwahati ki kham bit ka dor kham khnang ba ngi ruh ngin lah ban kyrshan kein namar teng teng na shim na Shillong ruh ka dor ka dang rem. Te bun sien ngi ïa leit shim da ki tiar tu na poh Guwahati. Ïa leit shim tu leit shim. Ka mut ha ka shi sngi shi tharai katno ngut ki briew wan, lane katno kilo phi ïoh ban, katno byrni phi ïoh ban. Ki don teng teng, teng teng ki bun, teng teng khyndiat mar, kine ki sngi ba ïa shoh kba kumne ki leit trei leit ktah teng teng 20 byrni ngi dang ïa ïoh. Don kitu ki por ba ki por lyiur kumto teng teng shi byrni ar byrni ruh ngi ïa shi sngi. Don teng teng ruh ngi don hi ki sngi ba ngim don ei ei ruh. Ka shnong Kynshi ka dei ruh ka shnong jong ka rep ka riang, ha kaba naduh hyndai hynthai ki briew ki im ha ka rep ka riang bad ka rukom rep ha katei ka juk ka long ka rukom rep da kaba kim ju pyndonkam dawai satia. Te kane ka rukom rep hangne shnong Kynshi ka treikam aïu. Tang ka rep lait u star ka wait ban mohkhiew ym lah ban pynim ïa u briew. Kata ka long ba shisha. Hapoh shnong Kynshi. Lait tang ka wait star ban mohkhiew ym don kiwei pat ki lad ban pynim ïa u briew. Hangne te ka mut ym don por. Ym don por ban ïa shongkai, ym ïalehkai. Ki briew ki long ba smat ba sting tang ka rep. Kane ka rukom rep mynta kim pat lap ïa kane ka rukom rep mynta kum phan. Ha kito ki por ki shu syrti ki shu prat bun beit. Ym tip to duwai mluh to fertilizer ym tip ei. Prat bun beit. Phan ka jingmet ka mut kaba met bha ïa kata ka phan ruh ki khot phan syntiew, phan pham ki ong, phan pham ki, phan phylla ki ong, phan phylla ki ong, mar ïoh nangte na pham. Phan phylla ki ong, phan pham ki ong, phan syntiew mo phu syntiew, phu syntiew ne phan, phu syntiew lieh, phu syntiew stem. Te kumba kito ki por ka mut ki nongrep ki da im sha ki riar nongrep. Ym don por mynlehkai. Te ha kata ka por ruh ka rukom rep ma kane ruh ban leit die pat shem jingeh. Shem jingeh. Te kito ki por ki briew ki im da ka jingim kaba sohsat bha. Ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ka jingim kaba mut ba kiba da tip bha ka rukom ban rep, une u kuba ba nang wan poi mynta hadien u kuba ba rep duk dep suk te ba liwai kein. Ban long bha ban shu phai ïa ka lum ka thang bun tu sa ïoh khaw. Kim pat nang ban shu leh tang kata ka rukom rep. Shu prat, shu phai bun tu, phai tung ka lum. Ki sa puh, ki sa bre, ki sa pharet ba ïa tu bun tu. Bet sha kba sa pharet tu, ka jingïoh khaw long palat. Kata ka long ka rukom rep. Nangta namar balei, ki dang lap hadien ïa kata. Hynrei ka jingrep ka mut tang shi lynti beit da kito kiba tymmen mynshuwa, mynta ym don shuh. Ba tymmen mynshuwa. Bad kata ruh kaba tymmen mynshuwa ba dei ka jingpynshitom palat. Im pat nang beit une u ba ong Baliwai. U slur u ba ka ktei kaba ïoh 20 byrni, ka ïoh tang ar byrni, lai byrni ruh. Balei u slur palat. Kim pat nang ban don une u Baliwai. Te lada u don Baliwai, ba dei la suk ban pynduh une u ba hlur beit. La suk ki nongrep ka mut ki la suk bha. Ba ki nongrep ba bun ki shynrang ki dei ha Mawkhiew. Ki kynthei ki dei ha Kohtiew. Kohtiew ki ong Kohtiew, ki ong Kohthu, nong chi, Kohthu. Hynrei ki ka ktien Sohra ki ong Kohtiew. Te ka mut kata ka kam kaba ha khmat ruh. Bad ka rukom rep ruh. Tang ban rep bun, bad ban pam ram, ban syrti ha ram. Ha ram ba dei ki rep rei, te kurai. Te rai shan, rai truh. Kito ki tau rai shan rai truh, tau sup ruh ban buh ïa kita ki rai shan ki rai truh da don u sup. Sup, da don u sup ban buh. Bad ka rukom ban shet ban ïuh ruh kham pher ka rukom bang ba. Shet ruh ïuh ruh. Ki ha syrti ram, ki syrti da ka ram. Mynta kane ka shnong wat la da hapdeng ka jingïar jong ka khaïi ka pateng bad ka ïew ka hat, ki briew ki dang pyndonkam hi ïa ka rep ka riang bad ki don ki por ruh kiba ki ju ïoh jinghikai lyngba ki officer kiba dei na ka trep jong ka rep ka riang. Ini dei puthro ba shet hapoh kynshi ba. Puthro sa ba kong ni. Puthro sa mut ba shet na kaba jong na u khaw ba rep hapoh kynshi. Puthro dei uwei na ki ba pawnam jong ka shnong kynshi bad ïalang dei ba la ot na ki masi na poh kynshi bad. Rap ïan poh kynshi. Rap ïoh man ki dukan shap ïoh ïa u doh ïalang doh snier. Ni ka kynshi ka doh pelat. Rap him bam ka jari ka ban bam bad u puthro. Kini ki dei ki jingbam. Na da poh kynshi. Baru bajam, baru khaw saw. Bad ïalang da pelat sngap. Sa kawei pat ka jingpawnam jong ka shnong Kynshi ka long ha ka liang jong ka jingshet jingbam Khasi, ha kaba bun ki longïing longsem ki im kamai bad ki im bylla da kaba shet ïa ka jingbam Khasi kum u pusyep, u puthro bad kiwei de ki jingbam Khasi ba la ïoh na kaba dung da u khaw uba ki la rep hi ha ki lyngkha. U jingbam Khasi uba la shet hi ha Kynshi la die sha ki dukan kiba don hapoh kane ka shnong bad kumjuh ruh la pynïaid ïew de sha kiwei kiwei de ki jaka. Ha kaba pynkut noh ïa ka khana shaphang ka shnong Kynshi bad ban bteng pat ïa ka khana na ka bynta kawei pat ka shnong, sa shisien pat ngin shut ïa ki jabieng ki jong phi lyngba kane ka jingkylli. Kaei ka shnong ha kaba ki don ki khyndai umdih ki khyndai umtong? Sa shisien biang ka jingkylli. Kaei ka shnong ha kaba ki don ki khyndai umdih khyndai umtong? Phi lah ban phah ïa ki jubab ki jong phi ha une u WhatsApp number bad ha kine ki tarik. Mynta pat ngin ïa phai sha ka jubab jong ka jingkylli ha kane ka taïew kaba la dep. Bad ka jingkylli ka ong kumne, kaei ka bynta kaba khatduh lane kaei ka shnong kaba don ha ka bynta kaba khatduh eh shaphang shathie jong ka Hima Nongkhlaw? Ka jubab ka long kumne, ka shnong kaba don ha ka bynta kaba khatduh eh shaphang shathie jong ka Hima Nongkhlaw ka dei ka shnong Mawlongren. Bad iba la phah ïa ka jubab kaba dei bad iba phah nyngkong eh i dei i Kong Banati Phul Dkhar na ka shnong Kynshi Mawria.